Balai me yang paji kutrai, balai me buri yalade haki por jing janjar. Da kabakopya ki riu sniu ki pensasti ki peduk. Ai kin ngat haka jing riam bakila thau boy. Naba ki riu sniu ki kop yala ki jing kwan. Ubala lot utem bat uken taj ya utrai. Da kaman sarong u riu sniu uong. Ublay ompen shitom yanga. Perwa satya. Kane ka jing perkhat u riu sarong. Ha ki jing le jong u usngau pahu silenter. Ya ki jing thumu jong u utrai yo i. Ya ki nong shun baro uken iukai. Halado nuot uperkhat ngan lei. Pateng la pateng ngan kuslai. Ka shentur jong u kadap da ka jing tela. Ka jing jler bat ka jing thok. Ha uthalet jong u tang ka buit sniu bat ki jing beiman. Usyong ap thap haki shnong. Haki jaka kendong upen yap ye ki balui lui. Ki khmat jong u ki thap sori ki basniu bok. Uri hakalep kum using hapo krem. Uri banyo khnyot ye ubaduk. Uken rup ye ubaduk. Mariangat hajing riam. Ubasniu bok usha khnyot. Ukelan hamadan basu thombor. Ubaman uperkhat. Ublay patyau. Ulapai dadin. Yo i yanga. To yang atrai wan pen yanga. Wat kelet iki bajanjar. Balay sha uriu sniu u ibenya ublay. Uong halado nut. Pen shitom yanga. Henry me yo i. Da shisha me yo i ya kejing janjar bat kejing susat. Bat me kloy banyarap. Ubarang li uberet yalade hame. Namar ba me julong unong yarap ki kun swet. To pen kenya ka bor uriu dakat. Bat unong kam sniu. Pendu ya kejing sniu jung u hadu banda lut pon. Utrai ulong usim junom la junom. Kiriu klem blay kin shuja lengat nakari jung u. Atrai men sngap ya kejing ud ki barit. Men pen shlur ya ka doano jung ki. Men pendem ya la ka skor. Ban pen wan ya ka hok. Jung ki kun swet bat ki basha le ben. Ba ubriu ban yap pen shirkay shu. Hasla perkay.